Ka eryong eryet ka bajor balatip kum ka remel kalapoi harut duriau jong ka Bangladesh haringkat ka jingjor jong ka lihat ba ka jingther uslap u bajor. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi hene kasi ulale boram ya kalingko siap jong Menteri Rang Badu Barim Pandit Jawaharlal Nehru. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ul ai kublai kinong tabun jong ka ananda grajori halor ka jingtu kinong wan tabun na ka election Lok Sabha. Hapadeng ka jingshit ker ang jong ka sngi ka tenat ka kot ka khia jong ka sarkar padeng kala batha ikinong tray bikin long ki bahusiar bhai ladi ha ki jakat tray. Kadipa karmakar kalala banthau ya ka khana na ka banta ban long ka kenthei ka baningkong e na po kari ban khor ya ka takmak sial ha ka Asian Championship ka ba hala Tashkent Uzbekistan.